Ka HYC riwan mingi men haka pratarik mentau benai ke layo banlet ya Kynduh baru assistant engineer jong ke Shillong South Subdivision Pynursla halor ke jing ot jong ke long kemi long kepa halor ke jing dan kam ya ke speed breaker hajan ke school ke badan hapo jong ke Shnong Pynursla. Kini ke school ke ke badan hajan jong ke Surok ba Pynursla dauki namar ke bu jing mai ke yat ke yeng jong ke kena ke balet hakitu ke school banjam na shiliang ke Surok. Kumta hadian baladep ban yakren badu assistant engineer u president jong ke HYC ula kren pensyai shikilat patai kubor baka jingmi jong ukum ke kenhun ban Kynduh badu assistant engineer ban yakren yo ula ban yaram naga benta ke jing shong shngan jong ke than Henry penban u assistant engineer umla ban yaram namar kani kadai hapo ke jing kmi jong ke company NHIDCL Henry habau ba lampang khong lam ula kren hakilat pathai ko bor bana kaliang ke kenhun kam ko asatya ban Kynduh bat ke company NHIDCL Henry ula pensyai bau ba preston ting song local MLA jong kathan un shimkhia lemda ka ba syukur pat leng ba kilat pathai ko bor ban thau kilat ke lenti na ka benta ka shong suk shong shngan ki khna na kaliang ka jungi kum ka kenhun kum ka seng yu ban Kynduh umta ka seng bati assistant executive engineer PWD Shillong South Subdivision Pynursla kajing Kynduh ka jungi halor ka nongrim na halor ka bidai bat kajing dut kam ya ki speed breaker hapo ki ba hapo ka area jongga Shnong Pynursla kiba ki don ki katu ka ni teliki school kiba don harut surok te bu jingma ya ka bu jingma ya ka dong ya ka than ya ka imlang ka salang kadi halor ka nongrim baki long kimi long pa ki o chingi kum ka seng yong baki don kam yo speed breaker ban bu ban long ka jing ya da ya ki khna kantam ki khun ka juki habaki let ban habaki let ha ka to ke area kadau kolong ka jingwan Kynduh jongi badi SEO jongka badi assistant executive engineer jongka PWD kadi kata kan urim tende ka ba kubor ka bangiyo ka jubab ka bangiyo ne assistant executive engineer kolong bayong kamde ka benta jungi kani kadi ka bedai badu ba ka kam jongka NHIDCL nama i ong lakan sai bi peit tang ya ka area yaki Surok kendong nong kendong tengi suwan ni Kynduh jungi ki bat i kalong bet yo ila ban yarap ni kepat kum ka seng pi ta kata tendre ban le chika NHSL na kaliang ka jungi ni kwa ban Kynduh direct bet bat u local MLA jungi bat iba pastun tek song ten na kaliang ka jungi kum ka seng engi ni kwa ang thau kalat kelenti ban Kynduh bat iba pastun tek song te lamba jong pi kilat kubor ki press ki media menta kasni ibu ka jing kepat iba pastun nama itip khampa nama ide local MLA jong ka ni ka than jungi ba i in shim ya ka jing kitli jing bakli ha beri bat kini ki school kum ka Pynursla Presbyterian Secondary School nang ta de ka Women Social Welfare Organization nang ta de Pynursla Government Lower Primary School bat ka Urseu Secondary School Pynursla kini gidi ki school ki South ki school ki badon ha senda ha ki badon ha harut Surok ba jong ka Pynursla dauki te kata hai gidi ka khmat ka bangiwan man Kynduh na kaling jing pasang tingi bu jing kerpat jur ya local MA jing iba apsun sim kia ko utip khamba kini ere na di local MA tingi nambun tini kita ngit skam iba apsun in sim kia ya gane te lada im sim kia hal ya tan mar belai ngi keren lamba jong pi kilat pathai ke bor ngit bikin pois kita nong skor jing apsun lada im sim kia te long ke isi pen ma ke jing Kynduh jong i na ka pois bor na kaling jungi kum ka seng ya Kynduh badi ka sim jing hadu kata te ting ngim seven ken lamba jong pi kilat pathai ke bor shushu ka seng kala yo ro bandet chapo ka civil subdivision ban pa khman ban pan jing shine ka SDO jong ka civil subdivision halor ka jing don ki cattle livestock market da ka babu ro da ka jing tho Henry hadian bala dep ban le Kynduh badi SDO jong ka civil subdivision Pynursla na kalian jong president ka HYC riwar ula kren ling ba ki lat pathai khu bor ba ula pensyai ban na kalian SDO imla ban juba iong bai haban pan ka kai phon na district veterinary jong ka East Khas Hills District namar hapo ka jingpet jangkmi jong i kam padan satya u president ka HYC ula ong shushu bahaladai SDO imla ban pensyai ki katu kan isni na kaliang ka HYC kan om slam kan yai bet shakmat ban Kynduh badi DC jong ka East Khas Hills District ban Kynduh badi DC Halo kani ka kam kalong jing le ran ka bakra ha bakat ka civil subdivision Pynursla ru kam padan ka cattle livestock market balai tho da ka district animal market monitoring community East Khas Hills Shillong ju ro menta kasni na kaling junging layo ya kalat ku bu punya Kynduh badi SDO joka civil subdivision Pynursla te ka jingnya Kynduh jungi bat ki SDO joka civil subdivision Pynursla pat kalong ka jing bu jing kali jungi hak bedai bat ki yo ki hat ki ne ki cattle livestock market atau ki don em po joka Pynursla civil subdivision ki bla itu da ka district animal marketing monitoring committee East Khas Hills Shillong
Te kajing ya Kynduh kucing badi SDO sibil ka jubab ka bangiyok kalong ba iong imtip imyo imtip ya kata. Te ka baskursi kalong ba kat ka area jong ka lokal jong ka area Pynursla jungi kamdon te kabu jing ma yaki nong shnong jong ka dong ka thain bat hal deiru halor ka nong rim baki nong shnong jong ka dong ka thain ki ot chingi kum ka ken hun ki ong teng teng ka jing di yaki do masih ki wei pat ki do kalong kumno kim long singan ka kot ka khia jong ki don ki pala don jing anna ki khot met ki don ki long ki badon jing thut hang ni hang tai ni takadi kata te ka basung si kalong bai ong bai myo jubab te ong bai ka jubab ong no bai ong I hab ban up na u district veterinary te ngi ap ya kata ka jubab na I te lada imshim kia te ni saya pet nak jing ka seng ni ya di chekmat lada ka don kam ni chekmat ini Kynduh bat I di siru te ngi ap shwa ya ka report na I madam jong ya bedang warji badei SU jong ni ka civil subdivision te I ong ka jing ju ong I bom tip alok hato balai pat kini ki I ka jing sakhi ka jing jelai ki masih ki don ha ni ka than ka jing bi ki wei pat ki jelai te ka bangin chu ya bam nu mu lemai minta kam shingan ka bu jang ha ko khia jing I ka kumnu ka long kata ka de ka wei te plus na lo kata ru ki ngi I lada ke don ki jing stok ma ni hang tai te ya kita ngiket pat jur ni banjur ya kibri nak bor la do insim ban lai ya kini ki pala don te kata hi ka de ka bang ni kwa man on nak leng ka jungi kum kaseng bang nyet skam ba insa simpia kum ba ikular ba api ka report ni rungi api kata report bin sa ai ka jubab singi kaseng katu ka ning nom absem mire te lada in ting in mi syahmat in ya syahmat kata hi